Kasi. Bertak ka tu biskit dia apa je? Abe ko hom ada. Hello, good morning. Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh ba peit ïa kane ka video jong nga. Te nga pdiang sngewbha biang ïa phi sa shisien sha kane ka channel jong nga. Te mynta ka step nga mut shet tung rymbai. Te nga don 1 kilo ne u tung rymbai. Te la slem bha nga ong ïa phi mo, ynda nga la shet tung rymbai ngan pyni ïa phi. Te finally mynta ka sngi nga ïoh ban pyni ïa phi mo. Te ka rukom shet jong nga long simple bha. Te ngam pyndonkam umphniang mo. Te ngam kwah re, ngam bang re. Da shet bad umphniang, te ngan pyni ïa phi kumno nga shet tung rymbai. Nga don hangne 1 kilo ïa une u tung rymbai. Te nga ai um ruh shibun bha hangne. Te ngan shet shi sngi, baroh shi sngi mo mynta ka sngi. Te ngam tip kane ka um ruh kan marngat shibit, te ngan ai um arsien kumto. Te jingsma ïa u bih te ym lah ong shuh mo. La kwah bam bha, la slem bha mynta khlem ïoh ban bam tung rymbai, te nga la kwah bha ban bam mynta. Ngan ai mluh khyndiat. Te ngan pyni phi shibit mo mynta nga dang shet, te ngan pyni phi shibit ynda nga la ai rynson sying bad kiwei kiwei mo. Te mynta nga la dep ban shet baroh shi sngi, te ngan ai shuwa ïa une u shynrai ba la dep ban dung mo Wela. Te mynta pat ngan ai sa kaei Wela? Ngan ai sa neiong. Ong neiong. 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 Nga la dep ban ai neiong mynta. Neiong mynta. Te ngan ai pat sa rynsun bad sying. Ong rynsun. Rynsun. Bad sying nga la dep ban dung mo. Te mynta pat ngan ap ba kan ih mo. Ta ong Wela. Phi kwah bam ne em? Kwah bam. Te nga la dep shet lut baroh, nga la klet ban pyni ïa phi ïa kane ka dohsniang mo, nga la dep ban ai dohsniang ruh, nga la dep ban ai sohmynken. Te mynta pat ngan ai sa ïa une u sla rynsun. Te la jan dep hi mynta, nga la dep ai mluh, la dep ai shynrai, la dep ai baroh hangne. Tang kumne hi kane ka rukom shet tung rymbai jong nga long simple bha. Te sa ïa comment phi ïa shet tung rymbai kumno mo, te nga bang kumne. Te phi pat sa ïa comment mo, nga ai shynrai mynta ka sngi namar ba nga kwah ban ai mo, te nga la dep ban dung bha, te mynta ym i paw shuh ïa une u shynrai ruh. Te yes, tang kumne hi kane ka rukom shet tung rymbai jong nga. Kane ka dei ka next day jong kane ka vlog, te mynta ka sngi ngi ïa plan ban leit bam jalum. Te nga kwah ban shet da ka jashriw. Te yes, ngi la dep ban dung sying bad rynsun, te ngi ai shuwa sying bad rynsun. Te hadien pat ngin khing shuwa shiphang, te ngan ai pat sa fiat mo ba la dep ban ot kumne. Te ngin sdieh shuwa kumba 2 minit 3 minit ei ei. Te nangta pat ngan ai sa shyrmet shynrai bad ka um mo, ngi hap ban ai um bun bha, bad ngi hap ban thep shriw ruh, peit ngan ai shriw hangne. Te ngi la dep ban ot bha, te une u shriw ruh ba ai i belut iba rep hi mo ha kper, te oi ngin shet sha shriw da kane kaba ai i belut mo James. Te nga ai um, nga la dep ban thep shriw. Ngan ai um khyndiat, te ngan ai biang sa shibit. Te nga la dep ban dung neiong ruh, te ngan ai bad neiong, ngan ai mluh. Te ngan king shuwa, nangta pat ngan ai um biang sa khyndiat. Kane toh ka thaw tylli jhur. Kane thaw tylli jhur. Man da tylli te kane da tylli ka jhur pam. Te mynta ka sngi ngin shet lai ser. Wow. Ka jingïabun dei. Hai. Te peit me ngi la ïa jan dep ban ïa shet mynta te ngi mut ban ïa song ban ïa leit sha Lu. Sha Lu. Kwah ne em ba James ban leit? James ruh la long excited bha mynta, ngi la kwah bha ban ïa leit mynta. Wut wut mo te ngi hap ban phah ot sla. Sla ïa, sla pator. Sla ïa ong sla kait. Sla kait no. Ada sel Khasi. Te hooid i Pun i la leit, i la wan kheit sla kait. Te mynta pat dang noh ban song ïa kane ka syndon namar ngim kwah ban rah une u khiew mo, te ngi kwah ban song ha ka sla kane khnang ba ngin suk mo. Te i hynmen jong nga ruh i la ïa song mynta, la dang ban ïa song. Wow, ka jingibang ka jas shriew. Bit ngin sa leit noh wut wut namar ba mynta ka sngi ngam tip re mo, kane ka bneng ruh ka long dum bha, ngam tip re, long bad luck mo ïa i. Bad luck ïa i mo ba kwah ban leit bam jalum tang ba ka sngi pat. Te nga bad i Bella bad ki khun jong i hynmen ki la ïa kwah bha ban ïa leit, dei Bella? Te ngin leit noh wut wut mo. Te ngin khleh bha. Ngin khleh bad ka jhur khleh mo. Kubi bad karot. Te mynta pat ngin sdang noh ban song, ngin ïa leit noh wut wut mo Bella. Ma te leh style me. Ta, pynïoh ma tu muna, em khie ko. Ki rup khie ko re to ka ja ka ye. Hola, girl. La. Hi, vlog. Oh, hi, vlog. Ama, thngan pha, thngan pha Bella. Ragil. Ye dei rah phi chli. Hai Bella sna. Ye rah pha. Ye thied. Hini nong hap knen ne. Oh. Leh it ko lai. Leh em hi ka jam ko rai. Yes. Nau ka sound ko. Ring leh haduh sena ring. Yes. To to ta dong ko. Ei sing chat ne po ye tai. Muret. Pa mo na. Muret. Ni lo do ni na. Plan. Duai sna. Hin ni sa nang ka nya ka kau chong ka bi wan. Hin ni ra ka hin ni. Deh ni la. Deh nya. Deh. Tip li ye di ka ra deh. Bella pa chong li tai ba ka bei pa dei ma kharni hin ni pa. Ni ya kharni yo. Ba dok phi. Ma phi gat to an ka ne ka dok ra. Ke chen pha. Carrot. Ada, ada, ada. Ada tu ana. Kata. Dekat. Ai, chwa, ai, chwa, tu la. Dekat. Ambil ma dekat. Man bam, man bam, bam jawa. Kama tu bam. Man bam dekat, ha, dekat bam chwa. Kat kat na thiat ba bai, step spa. Ai, snan na lan jo. Ilo dam. Nyani hang andang. Te jingkot te dai. Bang he. Bang he. Ha? Ka malik bela. Ta. Dang dei ha da bam. Pai kat ka tane ka ja, kat no song cha. San mam jan ma tem. Yo, beh nga la hayor na ye bang. Bes, kita ka ja chro. Ja shriu. Ka ja shriu. Ka ja. Lang dong ne tu sla. Des nan. Pelang ra dong ne. Te ngi la ïa dep ban ïa bam mynta, te ngin shon dur shiphang, te mynta ngi la ïa kdang bha, ngi la ïa dep ban bam baroh baroh ngi la ïa kdang bha. Te shibit pat ngin sa pynkut ïa kane ka video. Te mynta ngin leit peit view shuwa hangne, namar kane ka view hangne best bha. Te yes. Nga ka jam ma ka shmo. Ka jam na ka jam ka ba. Sih bha ine. Madam sih bha te yo ma best. Jingbang bam te la ong shu ma. Te next time wan wan an e ma. Wan de wa chit sngi bam to. Ura de jale. Ra e de phansaw. Phansaw. Ong nong khublei chibun. Like, share, subscribe. Bye. Bye. Love you all.